Kublai sibun pi barok ki perlok parjor sejisen ngapnes ngobai pi hakane ka channel lengba kane ka video ke banga wanra sepi te hakane ka video kolong ka bakar pang ana ka benta jong pi te kumbang aladap ban ong hakino kino ki jaj video hakane hi ka channel pinyo sibun ki jing mentoy bat sibun ki jaj video kanang ba pinyo ro ya ki jing tip lengba kane ka channel te kane ka long ka bakar pang ana ka benta jong pi kam tam ya ki parlok rawon ki baju ngoton nat ban ya le chim benta ha ki jaka paper te kane ka video ro ka long ka bena benta ban a jing tip chapi kanang ba pi ro pin tip ya kane ka jing kap khwai dohkha ha ka ba ki price ha ka tai ka ski ka long ka ba ihun shisha bat ka jing ya hap bat ka dor jong kane ka tiket ba lapan long ha ka tai ka sngi hakaba kumba pilio i ha kane ka notice uba nangkong unyo khadan riulak uba ar unyo pralak uba lai saulak nangta kibo kipia ya ka consolation prize ha ki lai benta kata ka consolation A ka consolation B bat ka consolation C ha kata ka consolation A ka longkum ne uba nangkong unyo silak uba ar silak uba lai silak uba sau silak uba san silak uba hanriu silak uba haneu silak uba pra silang, uba kantai silang, uba sipau silang, uba katway silang, uba kat ar silang, uba kat lai silang, uba kat sau silang, uba kat san silang, uba kat entriu silang, uba kat eneu silang, uba kat pra silang, uba kat kantai silang, uba kat ar pau silang te amla syuk ban neu ya kini ngai lengba kani ka jing notice bang apan isepi pila sangau tho hi kadon ha ka constitution A kadon ar pau neu teli ha ka dor silak marway te nang tang in petro saya ke constitution B ke constitution B pat kalongkum ne uba nangkong ar pau hajar uba ar pau hajar uba lai ar pau hajar uba sau ar pau hajar kadon kumba sipau teli ha kador ar pau hajar marway te nang tang in yo pat saya ke constitution C ke constitution C pat kalongkum ne uba nangkong unyo sipau hajar uba ar sipau hajar uba lai sipau hajar kum tater kanero kadon kumba sipau tuli ha kador sipau hajar marway te tongin pai nado pasdang ya kane ka notice namar pilio ihi ya ki price ha kane ka notice kalong ka ba internet pha te tongin pai nado pasdang kane ka video kanang bangin tip sai ya kate ka chaka bal penlong ya kate ka jing kap khwai dohkha ka jing kap khwai dohkha bala penjai da iba ke langkhoi ars emle jenny w marngar harangkat pat kiparlok kajaka pung iba ke langkhoi manai tangsken katarik on khwai hakatai kasngi kanlong hakakandai tarik nai bapra ar darapusan kapor sedang kanlong nado kandai pajemen step kan kut ado lai siteng janmet kador tiket hakatai kasngi kanlong lai hajar sirung yang uwe khwai kumpa pelio i ya ki price kilong kumne uba nangkong kadan riulak uba ar pralak uba lai saulak te kiwe pat kibot sa ki consolation prize ha kador silak kadon kumpa ar honeu teli nangta ki consolation B ar pau hajar kadon sipau teli ke consolation C sipau hajar kadon sipau teli te nalyang ki prize ngatarai pelas ngau tho hi te hakatai kasngi on pen khwai barok santali kipung on sya ban bo jaka da usej ni renwyang haka pratarik nai bapra ar darpusan haka por sipau bejemen step ngin ai por sikenta ban weng no lada kirawon kipen khen jakata ka por balabo jaka ngin sam da u temporary sticker sya ya ki banabar ban one day jing day ha kite kisngi kum ki ban deja desha kem dayo jing bit bat kimar pen bu ai ro kim sya ha katai kasngi te ka bas ngoton asu na lorong ta kadon ro kalau gitro ha katai kasngi ha ka ba uban nangkong unyo da ka bolero brand new dan ni ula ban simro da ka pisa kumba pralak nangta ubar unyo da ka alto kiten ka barim te ubalai unyo silak ubasau sanpau hajar kador jong kani ketiket kan long lai spa sitikian san spa artikian te ante dohkha thamai kan riu kuntal haka ar popratarik nai bahaneu ar darusan haka porman step ondon kinong dewe deknyang haka tai kasngi penlong khwai an chim jing thau ya barok ki jai dohkha om sya ban psa jing bam kat bam pat dei ka por khwai
te ka notice kalong kapoi sa kabakut te ngangaj babon hi napdeng jampi ki bala si sngoto ha kane ka jingi hi kau Khwai dohkha bala panlong ha ka tai ka sngi te tangka-tangi ne perkun no kane ka video do menta te da pedeng jampi ki bampat sngoto bat ki ba kuat ban tip sibon ki jing tip ha bai dei bat ki jing sem jampi pila ban sim ya kini ki nambar bala don atrai jong ka notice bat sapon ki nang ba ki ro ki la ban rap ya pi ha ka pot ka biang te ka notice kala po sa kapakut te ngakarpat di barok ki parok rawon ki bas ngotunat ban hili simenta namar kanero kalong ka wene na ka jing mentoy ka jong pi namar ka jing bon jong ki price ka te ka ski kalong ka ba itinat ba ado kata kaptang ro ya kitu ki parlok ki ba wakwa ban yesim ya kalau kidro ha ka te ka ski phila ban wan namar kan la ban long ka bok kan sip jong pi te ngai tangkata pila sngoto ha bai de bat ki price bat ki jaka ba panlong ya kata ka jingi ka Khwai dohkha te tangkata ngi ne pekun no ya ka video all the best si pi barok ki parlok ki ba la ready ban lej ha ka jingi ka Khwai dohkha te tangkata ko plesibon